Kinong elam jong ki katto kan teligi kunhon seng bhalang ha ka janmiat jong ka arnyo terek unai wiang arajar arpulai kilali ban pedang buram mika kunhon kirang berkithai le akai am wrestling jong ka jela meglaya hadian beglala banwan ra ekanam bat kaburam leng ba ka jingyo khurta kama na kalumpung le akai Asian Arm Wrestling Championship kabarang Shillong Dangshan Hakari Uzbekistan. Hagni kelumpung ilakai kebelalong haka katnyo terek aduk arp santrik unai wiang kakenhuan jong kinong ilakai arm wrestling kila syajit ban mi kemat ikir India haka balaingut kila ban kore kata kemarnong bat argut kila kot kekerdan kabasan bat bahnyo. Kila ingut kebalayo ban kore kata kemarnong ki kentup ya ka sendibi singkeli no umdan haka distrik Ribhoi haka jengkia basan busan kilo jong gisinya ka ai recommend syabong na laimer apa Shillong Haga jengkia basan pau kilo jong yang kategori bat kawan dalin sim yong na siap hasilong haga jengkia bahan pau kilo jong kekerdan senior. Kadbau Alanson marbanyang bat ukishor chetri kila kot cekanam kebasan bat bahanyo kekerdan elakai jong kejengkia ba prapusan kilo bat kendai pau kilo jong senior. Haba priang buram mi kini kitai bet kirang elakai arm wrestling kinong elam jong ka RBYF, HNYF, MPSO bat NKU. Lepun kop buram mi ki mare poi henong po. Hadin kejungan isim benta juki na Uzbekistan. Ha kaba kila airu ki kentin nero na kebenta kejingla jongki banwan ra anam ya kejela. Kila pen paru begejela meglaya kelanang yepa wakene ka kamel akai lengba kejing nang mi ki samla don sab bani aireng ha kejing kop boper. Kinong elam jogi ni kiseng kelepan pauru bawat labon kisama elakai kaban mat jinge akaliang kajing siu ha kaban esim benta shagi ni gilimpung elakai nrai kim jukan randin ha gani kejo kejan miet na kaliang ka sengkur sengkeli klemi ban pediang bat ban aimen siam ya ka senibi sengkeli kabade kethe elakai arm wrestling kabalayo ban kore kata kemarnong ha gani kerensan elakai lang ba senibi sengkli balayo yang kena kena program kan begini ki webat ki ba nak kena ka jela ke jongin berdaga ri bakajai penriu ke jongin ngisau sorong nam ta ke jongki mata to ngi ai ke jingkit bok ki ruyang bat kumjur ke jingkir khu kerdo kinang san kinang roi kinang kiu sepang hage de begi lek kai bat kini yo ya ke jingkoi ki jingkia bat ubli unang lor kat lembat ki silter ki sti ki im joki kubei sibun patkum kadak nak liang kesengkur ngidon ban ai ya senebi so ngi sembla pukrek nam ta kui pat te ngai nam ta ka senebi kum kadak jong ka jing ai masih mi lang la yak ban kiu seprang circle ngi ai ka jing kublei ya kinong sibanta ke balawan ra ya kanam ka burom ka ba phila job ya bronze medal HBD bet ka arm wrestling ka lalong hapo nongba jong ka Uzbekistan bat nginge bani kermen skam bakal dia kade kesenjam ka bani kong nang manta ka jong thi ba phionra ekanam ka borom haka district bat haka jelahi borok kowe ngidon hangne ya kilangut kinong sibenta ngan pule ka kartang jongki ngidon hangne ya is sinebi singkri ibade na po lumding umdan ibade na ka Ribhoi district ka jongi ngidon ya i ari kemenlang Shabong ngidon ru ya i wandalin simyong ide ki thei samla ki balara ya ka nam ka borom ya ka district bat ya ka jelahi borok kowe di ai ka jing kublei kit bok kit rang yepi ba phidang la ban le pha mantasen phi yo bronze le sengin hup ba phin yo gold mo de sai lang ba ka jing tristom bat lang ba ka jing don lang jong ki coach ngai kublei ki coach ru arngut ki badon kat lang ha ka ne ka por di lamba ka jing train ka jong phi ha ka ba kine ki thei samla jong ka jalla ka jongi kila la ban ra ya ka ne ka nam bat ka borom ya ka jalahi borok kowe ngidap da ka jikman ka bakraw kum ki tri district khamtam na banta i senibi ibalawan ra ya ka nam ka borom ka district ningai ban kermen skam ba pidang tristom sisu iki kam ki jam ki jong phi khamtam ya bedi ka spot ka jong phi ba pidang la ban ra ya ka nam ka borom ngai khublei ru ya baro ki seng ki baladon bantalang ha ka de ka por kram da jar kerteng ngai khublei ya baro ba to ai ba ka jing ai mensim ka jong phi kan ai will sem ru ya ki kun samla ki jingi ba kedang kiu saprang ngingai ban kermen skam ba phide ki klur jong ka district phide ki klur jong ka jela ka jingi phidang sei shu ki sap ki phong ki jong phi ba phinon ra ya ka nam ka jing job ka balashan ki kena bangin la ban long kita ki kun samla ban ai ka nuksai ki para samla ka jingi ba
habadon kalat habadon kata len kasap kapong bapindum di ban buri Andre ban sei syakmat ban sei madan ban long ban ra kita ke klur kari ban ra ikan nam ke brom ha ke jella ban ha ke distrik ke bor kowe Rila sumari ni na do gabalai adu awan pai kam tam lada klem pun jong te kajing job kanuman kene te nga ai kuble I senebi wanda bai ai beri kispe jang bujur bujur jatri lu wan lada ngai le ru ngale kai ngaro di player hi bujur ngadi coach ngale kai ngare ko coach ka thong tabangan num sem ia no nganum sum kandan dien bangan bangai skem ba la sistem buat sawan kan pasang kan I the best kan jangaru kan tamru kini ru ngakit bokit yang ru ba mentau usnem hio bronze next year video don ka thong ba video don ka target ba next year ngadi banyo yu tau gol te ngam la sim tengi ngam la jer tengi pi baro gi seng walang ni ngaso ai kuble pi baro be don ne ba pila ya kerjaan ngi nadu nang hoti kata mik pa jang I senebi la don kalman ngi ngai kuble ya ki hai harum na apo bernihat ki berjurbat manu kita jurbat jurbat hito ini ki so berkunjung ya ki baro tang ngam done boleh sibut